Ka jingïathuhkhana shaphang arngut shi paralok kiba ïa ïeit thep mynsiem bha. Shisien ha kawei ka nongkyndong la don arngut ki khynnah kiba ïa ïeit thep mynsiem bha, kita ki long u Skhem bad ka Shimti. Kine arngut ki ïa ïeit bha, ki leit skul ruh ha kajuh hi ka skul. U Skhem u dei u khun ba riewspah bad u dei ruh u khun ba marwei. Ki kmie ki kpa jong u ki ïeit haduh katta katta ïa la u khun, kim ju kwah ban pynsngewsih lane pynthuid ïa u. Ki ai kat kaba u kwah u pan, ki pynbiang ïa u nadong shadong. U Skhem u dei u khynnah ba tipsngi bha ha ïing kumjuh ruh ha shnong. Ki briew ki ïeit bha ïa u Skhem kumjuh ruh ki marshnong marthaw ruh ki sngewtynnat bha namar ba u dei u khynnah ba sngewrit bad uba kloi ban ïarap ïa kiwei. Wat lada u dei u khun ba riewspah, ki kmie ki kpa jong u ruh ki kmen bha haduh katta katta ïa la u khun ba u tipsngi bad u dei ruh u khynnah uba stad tam hapoh klas ha jong kata ka skul. Katba kaba u leit, baroh ki parkhynnah ki ïeit bha ïa u. Ka Shimti pat ka long ka khynnah kaba duk namar ka kmie jong ka ka shu leit bylla sngi, kat kaba ïoh lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Namar u kpa jong ka Shimti u la khlad noh na sla jong ka pyrthei te. Dei na kata ka daw ka kmie jong ka Shimti ka da thrang naduh ka mynsiem ban ïoh ban pynnang pynstad ïa la ka khun namar ka dei tang ma ka marwei ka khun jong ka. Ka shah ha ka slap ha ka lyer ban ïoh pynleit skul ïa ka khun. Ka Shimti ka dei ka khynnah kaba smat bad kaba tipsngi bha. Ka kmie jong ka ka kmen wat la ki duk makna ruh haba ka ïohi ïa ka khun ba ka long kaba don akor bad kaba sngewrit. Ki para marjan ki ïeit bha ïa ka Shimti. Ki ju wan ban ïathuhkhana man ka sngi ha ïing jong ka. Ka Shimti ka isynei bha ïa ka kmie haba ka leit bylla marwei marwei, ka ruh ka kwah leit bylla lang bad ka kmie, hynrei ka kmie jong ka kam shah ïa ka. Ka kwah ïa ka ban leit skul ban nang ban stad, ym kum ma nga, la ong ka kmie ïa ka. Haba u Skhem u leit sha skul u la pynithuh ïa baroh ki para klas jong u. Ha kata ka por ka Shimti kam pat wan poi ha skul. Ynda ka la poi baroh ki khynnah ki la shong hapoh klas. Ha kata ka klas ba ka shong u Skhem u dei para klas bad ka. U Skhem u ïohi nyngkong hangta ïa ka Shimti. U Skhem u la kwah ïakren ïa ka Shimti, hynrei ka Shimti ka long ka khynnah kaba lehraiñ beit te kam ju ïakren briew. Hynrei wat la katta ruh u Skhem u pyrshang man ka por ban ïoh ïakren bad kwah ban ïalong paralok bad ka. Hynrei ka Shimti kam kwah, kam ju kwah ban don kino kino ki paralok, ka kwah beit tang ban ïaid marwei marwei. Hynrei wat la katta ruh u Skhem u nang bud lane leh jan ïa ka tang ban ïoh ïakren. Ka Shimti kam ju kren ïa u. Ha kawei ka sngi ki don program ha skul te ka Shimti ka hap ryngkat ha ka group ba don u Skhem ban hap ïa kop draw jingdraw ha skul. U Skhem u la kmen haduh katta katta haba u la tip ba ka Shimti ka don ryngkat ha ka group ba don ma u. Te dei hangta keiñ u Skhem u la ïoh lad ban kren ïa ka. Ka Shimti ruh da ka jingbym banse ka hap ban ïakren bad u namar ki hap ban ïakren kumno ban leh lane kumno ban draw namar ka dei ka jingïakop. Mano ba jop kin ïoh ïa ka song pisa ba 5000 tyngka. Te ka Shimti ka kwah ban leh bha khnang ba kan jop ïa kata ka jingïakop. Paralok, kane ka jingïathuhkhana ka la kut noh hangne, te sngewbha ban kyrshan lem ïa nga da kaba phi subscribe ïa kane ka channel jong nga. Te tang kane ka khubor kaba khyndiat, khublei shibun.